chibynta ban pynneh pynsah ïa ka nam bad ka burom jong uwei na ki riewkhraw ka jaitbynriew, Father Dr. Silvanus Sngi Lyngdoh, ka Khasi Students Union North Khasi Hills District ka la pynkup burom ïa 75 ngut ki samla pule ba pass bha jong u snem 2022-23 da ka khusnam Second Late Reverend Father Silvanus Sngi Lyngdoh Maitsaprang Excellence Academic Award 2022-23. U Father Silvanus Sngi Lyngdoh, uwei na ki khraw pyrkhat ka jaitbynriew, u la noh synñiang shibun bah la ka dei ha ka thoh ka tar, ka jingshakri ïa ka jaitbynriew bad ha kiwei ki bynta. Ka jingpynkup burom ka long ruh shi bynta ban pynshlur ïa ki samla pule ba kin kynjoh sha ka thong jingstad ha ki kyrdan bapher bapher, khamtam eh ban sei ïa ki samla ha ki kyrdan civil service bad kumjuh ruh ban kynjoh ha ka PhD. Ha kane ka sngi ka seng ka la kynmaw kyrpang ruh ïa ka lyngkhuh sngi ïap ba 188 jong u khlawait u Paiem Tirosing Syiem. Ngi ka juk mynta kam dei shuh ka juk ba ngin ïarah wait, kam dei shuh ka juk ba ngin ïarah stieh, kam dei shuh ka juk ba ngin ïakhun marbet, hynrei ka dei ka juk ba ngin ïakhun da ka thma pyrkhat bad ka thma jabieng. Te nga ngeit ba kine ki samla jong ngi napoh ka thaiñ Ri Bhoi, Ri Bhoi ruh kin long kum kita ki samla kiban long sha kita ki paia kiban saiñdur ïa ka lawei jong ka jaitbynriew jong ngi da ha ka lashai lashisngi. Kaei kaba ar pat kaba kwah ban ïakynduh biang ka long ba ka KSU hapoh ka jingïalam jong u samla Lambok Starwell Marngar bad Bah Donald ryngkat bad ka team baroh kawei. Namar ngi la peit ïa ka jinglong jingman jong ka jaitbynriew, la ngi long ha kine ki treikam. Ngi lap ïa kine ki pat ki jaitbynriew kiba synshar ïa ka ri ka jong ngi. Ma ki kiba don na kawei ka jaka, kiba shong ba sah na kawei ka ri, na kawei ka shnong, na kawei ka jylla, nga lah ban ong kim tip ïa ka jingeh, ka jingkyrduh, ka jingshah shitom ka jong ngi kum ka jaitbynriew. Bad dei halor kane ka nongrim ba nga tharai baroh phi tip ba ka KSU ka la sponsor, lane ka la pynkhreh bad ka la bei tyngka ïa ki samla kiba tbit, ki samla kiba kham don jingkyrmen ban leit coaching ïa ka UPSC hangtei hapoh nongbah Delhi. Bad nga ngeit ba kine ki samla ynda ba ki la dep, ki la bit, ki la biang, nga ngeit kin dei pat kiwei pat ki samla kiban don ha syndah, kiban ïarap ïa ka jaitbynriew. Namar kumba ngi tip, la ju ong ïa ki kyntien ba ka ri ka dei ka khyndew. Lada ngi duh noh ïa ka khyndew, ngin sa duh ïa ka ri. Mynshem rai ka dang dei ka sngi lyngkhuh jong u Father Sngi, 75 snem. Mynshem snem ngi ïoh pynlong ha ka lyngkhuh sngi ïap ka jong u. Bad mynta u snem ruh ngi dang sngewkmen ba ngi pynlong ïa ka program ha ka lyngkhuh sngi ïap jong u Paiem Tirosing kaba long 188. Nga tharai ka dei, kam dei ka coincidence, hynrei ka dei ka jingkyrkhu na ka bynta ka jaitbynriew jong ngi, khamtam eh ïa kine ki khlur phyrnai kiba shong ha kadiang jong nga. Bad nga sngewdap jingkyrmen haba ngi ïoh ban ïakynduh kumne. Hooid, shibun kiei kiei kiba kum ka seng ka la ïaid hapoh ka district, ki por mynshuwa ngi la ïaid kum ka Maitsaprang Academic Award. Hynrei kine ki snem kiba mynta ngi la sdang biang ban pynbit pynbiang. Ym dei shuh tang ban ai tang memento, hynrei ban pynbiang ruh ïa ki song pisa kaba kine ki samla pule, khamtam eh kiba wan na ka longïing kaba kham shem jingeh, kin ïoh khyndiat ïa ka jingïarap lyngba ka jong ngi. Bad kumjuh ruh ba ngin ithuh ruh ïa ki samla pule kiba ïoh ïa ka percentage kaba kham biang, kata ka mut hapoh jong ka top 20. Bad na ka liang jong ka seng hi, nga sngew ban pynsngew sha phi samla pule, don ki samla kiba ngi ju ïarap ïa ki ha kine ki university kiba ngi hangne mynta jong ngi, kum ka university hangtei hapoh RIST USTM, kumjuh hapoh jong ka university hapoh Mahatma Gandhi. Ki don ki samla pule kiba wan na ka longïing kiba kham jynjar ka jingïoh kot. Ngi ïoh katba lah ban pynrung ïa kine ki samla. Bad nga sngewdap da jingkyrmen haba kine ki 3 snem 4 snem ïa kine ki la long sha kita ki samla pule kiba la kot ïa ka bor ban wad ïa ka kam ka jam katkum ba long bad kiwei ki district. Bad haba ngi pynshlur ïa phi hangne ha por ruh, wat nym sngewthuh bakla ba ngi ngi ïaid lang bad kiwei ki district, lane bad kiwei pat ki jaitbynriew, lane ban pynshai ïa ki, ka dei beit tang na bynta ka khusnam, na bynta ki samla pule kiba dei hapoh ka district Ri Bhoi ka jong ngi. Bad kiba dei ruh ki jaitbynriew ki jong ngi. Ngi ïa shim kyrpang namar shibun ki jingeh ngi ïa lynti kum kita ki riewlum. Lada ngi pyrkhat ha ka jingshisha bad ka lawei kaba phyrnai na bynta ki samla pule mynta, ka shem jingeh haduh katta katta. Lada ngi peit katkum ka por ïaid kaba mynta. Hynrei kum ka seng ngin ym pynduh jingkyrmen ïa phi, ngin ïai don lang bad phi na ka por sha ka por. Nga shait kynmaw ha ki 10 snem kiba la leit ha ka jingdon kum u nongïalam, ki don ki jingpan jingïarap na ki shnong kiba pher bapher ban ong ban tei kine ki skul miet na bynta kine ki samla rangbah kiba la hot sha ka 36, 37 snem ban ai biang ïa ki ïa ka jinghikai. Nga shait pyrkhat ha ki por ong nga sngew kam don jingmut shuh ba ngin ai kano kano ka jingïarap ban tei ka skul na bynta kine ki skul miet, na bynta kine ki rangbah kiba la hot ïa ka snem 35, 36. Namar lada ki pass ruh ngi tip ba kin ym ïoh ïa ka kam sorkar, ka long kumta. Hynrei kine ki khyndiat snem ïadei haba nga peit ïa ka jingïaid lynti jong ki khun samla bad khamtam eh haba ïohi lyngba ka lad pathai khubor ba ki samla mynta haduh 2 lak eh kiba ngop ha u drugs. Ka pynwan bad ka ktik ïa ka mynsiem jong nga ban kynmaw ki por barim ba kito ki rangbah kiba kwah ban leit skul miet, ka mut ba ha ka por samla ka jong ki ki kham ïoh lang. Mut kim ïoh ïa ka longïing longsem jong ki ba kin support ïa ki ban leit pule. Ka thaiñ Ri Bhoi khamtam eh ka Nongpoh, Kharpati, ter ter Umden, katno ba ki briew ki jynjar ha ka pop. Ki shitom, ki shem jingeh bha ban im. U la leh kumno? U la lum ïa ki rangbah nongsynshar shnong, kumba ong i Pastor Jong Parasni, ban seng ïa ka Ri Bhoi Dorbar. Kane ka dorbar ka long ban peit ïa ka kiar ka shon jong ka them ka thaiñ Ri Bhoi baroh kawei. Bad kaba nyngkong eh ka skim kaba u leit ban ïakynduh u Chief Minister mynshuwa, ba u la wanrah ïa ka jingroi ka jingkiew ha kane ka them ka thaiñ Ri Bhoi, ka dei eh ïa katei ka jingkieng Dwar Ksuid. Ka jingkieng Dwar Ksuid mynshuwa ki briew ki ïaid tang da ki jingkieng doi doi ruh ki ong mo, ba shu teh ka bym skhem ha. Teng teng wat da heh um ruh ka long kaba mynsaw, ba ki briew ki lah ban hap, lah ban ïaid. Parasni u la leit ïalam ïa u CM shatai sha ka jaka bad u la pasiaw ruh ha ki katto katne ki rangbah, lada u kylli jingkylli ei ei une u saheb, sngewbha ban jubab kumta. Te une u saheb la ong ïa kita ki nongshong shnong hangtei hapoh Umroi, balei phi donkam ïa kane ka jingkieng? Parasni la dep pasiaw ruh ba la phah ïa uwei u rangbah. Bad uwei u rangbah la ong, ngi donkam ïa ka jingkieng kaba ïoh jingïarap na ka pla wah doh. Kulmar khyndiat ba kaei kata ka pla wah doh? Ka mut na ka skim jong ka PWP. La phah wanrah ïa kata ka skim. Te kata ka daw mar ïa ong kumta ïa rkhie paidbah, te ka long ong ruh shu shah pasiaw ha katu ka clinic ma hi. Shu ong la ka ong. Te u Parasni ruh ba danda, don ni jingdanda. Te u la pynshai ïa uta u minister kat haduh kata ka jingkieng ki la ïoh. Ym dei kane ba mynta, ym mynshuwa kin sa ïoh, bad kin sa ïoh ban leit suk ban wan suk na katu ka jaka. Te kine ki jingaiti jong une u Phadar, ym dei eh kane ka jingkieng, wat ïa ka rep ka riang ruh kaba ki nongthem skhem ki thaiñ Ri Bhoi mynshuwa, kiba haba u kylli shi kylli, kaei ka kam ka jong phi, ka shu long tang ban ret kba. Baroh ki ong hooid. Lada sniew kba phi leh kumno? Tang ki hap shu bam da ki soh, ki soh phan, da ki kat kiba mih ki shisha. Hynrei kane ruh ka pynsngew ïa u, kat haduh ba wanrah ïa ki jinghikai, ban hikai rep, ban hikai thung. Ym dei eh tang ïa u kba, ïa kiwei kiwei ki jait jingthung jingtep. Kat haduh ka pynlong ruh ïa une u CM ba ïa juh ïa jan ma bad u Father Sngi. Ban une u CM Prosad mo, ban klet ba ka teng ne. Ha ki por ba ka jylla jong ngi ka hap ba ka autonomous state. U ju ai kyrpang kawei ka jeep ïa u Father Sngi, kawei ka trok Ashok Leyland, bad uwei u driver tang na ka bynta lai bnai. U leit ïa u Father Sngi ïa kine ki kali. U leit sha Ri War ban ïa kit khyndiat ban sam sha Ri Bhoi. Ban hikai, ban thung ban kep da ki khyndiat. Ki mynta ka ai bor ïa ki rangbah shnong, ïa ki sordar shnong, ïa ki waheh shnong ba kin shim ïa kata ka trial. Na ka bynta ban pynrem lane ban pynjop ïa kano kano ïa ka jingshah complain. Hynrei kaba sngewsih ka long mynta ba ngim shym la don shuh ïa kita ki IPS lane ki DG lane ki DIG lane ki IG kiba dei u doh u snam jong. Haba kiba khlieh ruh jong police department kim dei ki doh ki snam jong, ngim tip shaei kata ka customary practice jong ngi kaba ong ba lada don ki jingïakajia barit baria ngim donkam ban leit sha police department. Te dei namar kata ka daw ka nongrim kaba ha khmat eh jong KSU ka long ban pynkup burom ïa ki samla ba wan shakhmat ha ki jingpule. Kane wat la ka dei ka program kaba rit, wat la ka dei ka program kaba dei tang hapoh district, hynrei ngi shim ïa ka kum kawei na bynta ki khmat kiba kongsan eh na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Namar ka jaitbynriew jong ngi ka donkam ban kiew, ka jaitbynriew jong ngi ka donkam ba ngin synshar ki da lade da lade. Wat sngewthuh bakla ngan ong ïa phi sa shisien. Ba phin ong ba u baheh tam jong ka jylla jong ngi u dei u Chief Minister, lane u Deputy Chief Minister, lane u Head, lane u Home Minister, ban peit ïa ka Police Department, lane u Chief Minister, lane uwei uwei u Minister, ban peit ïa ka Administration. Hynrei nga sngewthuh ong ïa phi, kim pat kot ïa kata ka bor, kum ong i Bah Albert, kim pat kot ïa kata ka bor ban synshar ïa ka jylla hi baroh kawei. Te la kim pat kot ïa kata ka bor ban pynïaid beit ïa ka jylla, kin hap ban shim ïa ka buit jong u. Kin hap ban shim ïa ka buit jong kita ki IAS, kita ki IPS. Ban wanrah, ban pynbeit ïa ka law and order problem. Te lada dei ngi ki samla ngim lah ban crack ïa kata ka exam, te lashai lashisngi ngin sa long tang kita ki nongdie khoi. Bad kam barit baria ngin bat hi, ngin sngewman, ngin sngewshngaiñ. Hynrei haba khatduh la synshar pat da kiwei ïa ngi. Nga sngew ban ong i Father Sngi biang shisien, nga long confuse namar ka sngi ka dei lai tylli ki bynta, ki bynta ki dei kongsan sdang, lai tylli kawei na bynta ban kynmaw ïa ka lyngkhuh sngiap jong u Paiem Tirot Sing. Ka jingdap 118, ka jingkhlad na jong u na kane ka sla pyrthei jong ngi. U Tirot Sing khyndiat, nga sngew ban ong kumba la kren da ki nongkren ba shakhmat. Ngan ym long dih shuh namar ba ki la pynshai ki nongkren ba shakhmat. Hynrei u Tirot Sing nga sngew ban ong ïa phi, wan na ka jaitbynriew ba tip briew tip Blei, na wan na ka jaitbynriew u bym don kata ka jingsngewpher jaitbynriew. Ha u snem 1824, haba ka East India Company, agent East India Company, u David Scott u wan ban pan ïa ka jaka na ka bynta ban shna surok, hynrei ka la shim por haduh ar sngi lai sngi. Namar ba ka jaitbynriew jong ngi ka long jaitbynriew kaba unique, kaba pher tam. Haduh uwei u Governor General jong uba dei na ka jaitbynriew Phareng. Haba u leit ban observe, u leit ban peit ïa kata ka jingïalang paidbah, u da sngew lyngngoh. U ïohi ba u nongpynïaid jingïalang uba im u shong. Bad ki raiot ki paidbah ki don hangtei ha khmat bad dei ma ki ba kren hapoh ka jingïalang. Bad hangta don uwei Kata ka dei ka jingïathuhkhana jong ki longshuwa ki manshuwa. Wan uwei u dang wan na ka jingbylla jong u. Bad u Mohkhiew, u buh u Mohkhiew ha kyndong. U wan u ong nga nga kwah ban kren. U ai kata, u ai jingmut ha kata ka dorbar. Bad u pynsngewlyngngoh ïa uta u phareng. U ong ngim pat ju ïohi kumba kane ka dorbar kaba u Syiem u shong ïa ai jingmut pynban da kine kiba shu thong jaiñ jot ba wan na ka rep ka riang kiba ym don ka riang kaba biang ruh. Dei kata ka uniqueness, kata ka jingitynnad ïa ka synshar ka khadar jong ka jaitbynriew jong ngi. Ba lada ngim kloi, lada ngim thrang, lada ngim don kata ka vision ba synshar hi da lade ïa lade, kane ka practice jong ngi ruh ka sa duh noh. Nga sngew ban ong ïa phi, ha utu u snem ka don haduh ar sngi lai sngi namar ka dorbar jong u Syiem Mynshuwa ka dorbar Blei kaba ngi hap sngap ïa uwei pa uwei u paidbah u kwah ban ai jingmut. Bad hadien nangta ka la poi ka por ba kin ai. Ba u David Scott u shna ïa kata ka surok. Bad hadien nangta, hadien saw snem san snem ka don ka jingpynkheiñ ïa ki kyndon bapher bapher kaba ïa teh sa sular hapdeng u Syiem bad ka sorkar East India Company kaba pynkylla long ïa u Syiem Tirot Sing ba u mih shakhmat u ïaleh pyrshah bad ki spah ki hajar ngut ki sipai phareng ki la ïap.